Parlok ni pediang so bahai pi sesi sen pat chakawai pat ke episode jangan ni ke program how they do it. Hakan ni singi ngilawan kerpang syakani ke jaka bengin peni ke jing trekam jong ikong Risa Monica Karmuti haga ba ipeni ikini ke sabon ki ba pair naka company ke jong ika company Kosha. Hoi wala da ke singi ke sun beneng kalong ka ba kriat kalong ka ba je mon uslab we henry ngakermen ba haba pipe yakani ke episode akani ke singi penyu ika rukam trekam jong ikong Risa but pin smos at pin smos tanat haba pipe kumnoi peni ikini ke sabon ki bi itanat bat ki ba bha naka bentar jong ni ti parlok yang nyelit chapok nginyok ban pen bat ban kmi ya ke jing trekam jong ikong Risa bat chwa jong kata nginyok ban kren ru khendiat chwa bat I Kekentian sabon lanisu, kawan na kekentian sapu kabalong kekentian Latin. Kejingshna sabon kalong kakam kablastang nado kipor arhajar praspa BC, parhagi hajar sna menchwa, kisabon kilong tangman penankam hagban penkhud yagi tiar kitar nane kum hagi kinja dawai. Kumba julong Ubriu usmat banyaiwat yaki lat linti baper ban kampen bha yaki tiar ki belaron lupa bat kumta ru kilayaiwat yaki rukam baper ban yo penankam yaki sabon haki weipat ki benta hagajing im jong ubriu badai hakani ken bakapoi kapor bela penni yaki sabon sma ubi haki snem khatsan century ki balong ki sabon sum ki be srim bat ki sabon bamenta ki por Ikong Risa ilong iway na kini ki brio ki biyay wat ya ki rukom penthamay ya kini ki sabon sum sabon san da ka jingtmu ban penmi ya ki sabon ki bala omtang man penkhud ya ka met kapat Henry ki bala ru banyarap ya ki brio ha ki way pat ki jingdan kam jong ka met ti parlok ko mangilay ong minya kan shabat ni Risa ni try jong ni ka company Kosha ka ba penmi kini ki sabon Risa kubleshi bone ba piplat por banyaran bat nimo kublei phiru ti shopping in sedang ma bingin yu igi ni gitiar ki chongki kumno pipen mi kata ka kerteng Kosha bale pi poi ai da kata ka kerteng kani ka kerteng Kosha em originally kade ka Sanskrit word mo ti ka hapon bengadang perkhat ban sedang ka kam lejong tinga kebeningkong du kalong ban ai kerteng ya ka ken kalong kum bangi ai kata ka identity mo bangi ong ya kanuk no ka kam ti habang perkhat ya kata ka kam em ti labon ki kerteng ki bawan ting la long namar kam tam fi dik nishna kuno ka product ka kerteng kebeningkong du ka ba sutanat hi kum balong ki breu ken ada fi lang yi thu ni introduce ni nong i batai ka kerteng la jong long ki ong ni sutanat ka kerteng dia ka ne ka kli jong ni te kerteng te kum ju ro hi nga perkhat kum no banyo kata kerteng ka ba ki breu kin kloi ban ken mau kin kloi ban bat ru te ha kata ka jing perkhat kayat hi ka tukat ni banai kam de ba season perkhat sinyo namar kam tam poi hi ka kam te ka kabun ka jing kabun ka por balik ha ka jing mut jing perkhat ken te ka jak ba ha por bingdang perkhat igini ka ni ka kerteng idani we perlok ken I ong ba ngaru nga perkhat mo kumno ban yarap efi na mata kerteng te kimi kita kiles ki balai project ting ngong kilami ki kenja kerteng ru baso kum ba kibrio kin di kerteng da banta ki jing bam ken kani ka saban ko jok hiru kadan ka jing da na ka bata jong hoi namar hapa ni sum ni pun khoi ki jing coba japan ba hakaju ka por ni kwa hi am de bing chu sum ngin dong thamula tingi kwa hi ban pen phabre le di ni kwa ban pen ting ni bon kin ki skin problems kin haki ni do juni ni mi ki kin jak yang na ni mi ki bon sa ting ki tha ka met kin ni ka tai ki crunch phang ka sabon kum kalong ka dawai dei hoi kum ki jat sabon yu ba pipen mi ki balong dawai na ka bata jong ni ma bing penankam ki sabon ki bang lasna hadu menta ki don khat hinyo tuli ti tang khat hinyo tuli tamba hak dang menta dang menu badai ngi lai perkhat bhai kata ka kam ti ka ngila pen mi sa saujat ti la long borok ki sabon menta ki borok ki jat ki long kumbak at phoi jat ti kidon ki sabon ki badai tang na benta kadur kidon ki sabon ki badai na benta kamet ti ki badai na benta kadur ki yarap na benta ban jam ni ki kinja persen ni ki bakwa ban pen kam pen ilong pho ya kadur
lani kwa company kendiat mo mentah kanika juk jengi tigi bon ki bro ki ba ladang ita da ki makeup tigi kwa ka kawi ka rukom kin ban pu shu ka dor te ki don bade ki bayrap ni kini yang mong te ki bon chat ba ki saban te lat ka tu bade ya kamet ru mateng teng don ki bami kini kinja percent hamet ki don gimi ki kinja kenyang ni ngimi bon chat ken kat kenu ka problems ka bangi don te ya kitu ki jat don ngadon lak ki jong ki saban te na benta kajing pangmet ne kajing thamet kum tu gidan kita ki ong ki therapeutic soaps tingi don kini kijat ke company Kosha ke permik sabon ki baper ki cosmetic soaps dan ki sabon ki bayarap man pin ipu iping mat ki therapeutic soaps dan ki sabon bayarap haki rukam jing sumar Hakabayadei bat kakam kabay itrey, ikong risa irikit kya bahaban pentik na baki ki ba ipenmi na kanya ka company ka jong i, kinlong ki tiar ki bala penmi hadian ba idawat benya ya ki rukam long ba trekam na du ki kinbat ki ba ipenan kam na ni ki jingpen sma ubi na ni ki umpnyang bat ter. Ilong ibriu iba trey ya kakam ya ka babu jingmut hakmat tam bagi ni ki sabon ki ba ipenmi kinlong ki banyarap shibun ya ki brio man penan kam yaki bat ru man pentik na kat ba ila bakan omdon kanu jingma ya kesni do jong kita ki ba penan kam ya ki sabon nak Kosha Risa kila crunch pang kat no kini ki sabon kila banyarap ki brio tang hakas ni do ka jingma juki ni kalong ka ba yang ibingin chupdiang kum tamo kung no fi poi tip si pang kini ki bor jong kini ki sabon ki jong bikin le kini ki kam kup pida puli pida wa jing tip ha ya kata long naduk pa pang dangrit dei nga don kini kanika interest kan ba haba ngapet ki jur ne ngapet ki jingthong ki balai pujat ha kanika mai mariang jungi ngasit mensha dangrit tengah hoi ngaperkhat ngong kidi kitang kinyut ne kidi ki tang ba suki kak ngadang he ngasit perkhat kan hakanu kurukam kini ki jur lani kini ki jingthong ki la banyarap ingi gila yo kata ke introduction ke balong ke batik na hadu kata bang kemen ba habang ni le chapo ni ibi train kami Risa ngin sa puwa hi bagin hit ni sabon na marbatang mga singap ru so to ba pila lum shisha ka jing tip pla tap haladi so ba pit ni kini mo te yang parlang ngin lit pet kumno Risa ikuni pat ni kini ki sabon ki la de ban batay ngan Wat lada kani ka company Kosha ke bapenmi sabon na ke jela Meghalaya na Sorshilong kalong ke badang lung hagis nem trekam jongka Henry kalong ke company ke bakloi ban kiu ha ke jing penyat yo yakimar namar ba kani ke company ke pendon kambet dakimar ki be yo na kamariang lani organic ingredients te parlok mentang ila don ha ni ka jakat tre jo ikong Risa ila aya nga bangan phong kini jan marbai dat mo si sabihin ay bakan tray hawk ka nagasngiman bendap na kakamu jo pire hawai ting nganun batay siya mga kaiba-iba net na mangam TBA ngan ay tino hay kong Risa bin batay siya pang kanigakam kabingin sedang hawai ti siya bangin sedang ban chat iki sabon ban penbiang iki ni ha penbiang ki don kat tu kat ni ki ingredients kan nama klam da penbiang tingin chat kum no hi ka sabon ti hang ni ngidon kan iki ngi ong kini ki soap base kani kalong kum ka sabon kador tambah kam dei ka sabon te hang ni udan utau ingredient mengi ong ulai te ulai kadi ngan penkam ki scientific term semua nan kasih term dan te ha uni ulai ngi penkam kanika distilled water but kaniki stearic acid na hapon fikle kini artli am ka khlut te da ka khlut ka lot na dong hadong te utu ka tu ka distilled water am ka kala ka kalong kamre ben kinyat kan te dala pen pejak iki kasim kumba shisngi lani simiet kumto te lak pejak iki pada kin sakhle bat kini ki kinja umpnyang kimde kini ki umpnyang bengi penan kamangi ban ba man kilom kita ki base oils ngi te lak khle bat ki pada haki hab ban pen klut yang kini atli tekan sa kindala pen pejak pada ki kila kumni kan te kini ngi ong ka base jong ka saban te kani ka base pada ki bonjat kidon ki badai glycerin kidon ki badai kini ki kinjadot kum kani bangat penun kam mentah na bentah kani ka saban kadai ka goat milk kadut jong ki blanken te nak ta pada light na unit ni don ru hang ni ki kinja ingredients ki bangalak khle lupa
Makini ki ingredients kila ngahap ban klet lupa nama bakashim teng kidon bashim diki benai ban klet iki. Habban shed dan pada ki habban pedam dalapan dan pada ngi bisu dry roast kumto min sa habban kerwat iki habban le ka blender lan iki bonjat dan ki bahab pengin dung dap dung rung habban tat biang hadin ngin sa klet lang alai jat hakini ki ingredients kum uni menta kesaban bangan shed ngakhat ki shanky honey long utau ingredient uba bahek tam hantu baklan tam kedai kengap kum kani kengap ngi ong kani ka raw honey kadon lang bat ka wax kadon lang bat kengap klet lang haju ti lak na katu pada hakini ki ingredients pada hangnya bangala klet kidon kita ki corn shell kidi ki kinja shell bingi yo na duriau ti ki la pun kuit bhai ki la sterilize hadin pada kinsa grind bhai ki banong kinsa powder ki bon hakini ki bor be kidon kum kani ka kidon kini ki vitamin K ki vitamin B6 kidon diki klan bhan namar be ki la ban pen pu ya kasni do ti nang tap dia latnya ukon shell hang ni ngapenukam ya uni turmeric ushenrai namar ushenrai nitip haba ulang uta natural ingredient belong antiseptic dadang imong lani dangi ingi si penukam ushenrai ti hak kumjur hakadul lat un yarab bangin lat niki kinja kini kinja infection dan niki kinja jungmong haju ko poru upen yarab ban ladadon kenu kejing la siki kenyang lagi bingi mi teka open irap nak ban penja iki kan teki generate kita ni ong kita ki new skin cells te kita ki skin cells long ting indala ngila sha thani ki jobok ki jaban ki beran kale air la ne kan ki ni ki ibarok te ting ikum thang yong te kasngi ru ki UV rays dia ushenrai pun uyarap ban iu kan ban kot ni gitu upun kuat dan dong hadang upun uyarap ban kita ki skin cells ki belayap kin KM yang lani lakin da kimla ban KM pada ki suki upun repair ki kan te lat nak tap pada ngidon kiniki udan neu aloe vera uni dupio aloe vera ubah kelampat clay te ha uni aloe vera namar udan kata ka bor ban penlong pen cool dia kani ka sni dok jingi ma ting dif penangkam kini ingredients ka klut ka sni dok ting nging kumsau ka kikelaras ni kilai tu aloe vera uyarap ban penlong pen balance ya ka tu kan ti nang tap dia ngidon kani ka rose water ka bangi ni la prepare hi hayep kashim por hi ban prepare kini namar ni haban chef prepare hi ni prepare hi hayep ha okay tak first time yang so lagi ba shna bagi dah le gina do hoi haba ngila hi don ka kawi ru kolong it's like balong pemba cut down ni ka cost aba sa kawi pada kai ka bangi yo ha market ngimla mantip hadu kanu kolong pio tapi kwa ba kanong ka babahas sha hoi tika dia ka bala kata tingila ba prepare hi kan te ya kani ka rose water man ka ngile ngishim betang uti kulap fi habban bu hakita freeze overnight and then tap lang kat kadang kutu ko pada kandang kat extract ikata ka bor jong uti kulap kan adap untuk pada tinggi shed ni cool down biang ni deep freeze biang hadiam pada kan sekala rose water kan ngila yo ka ka mai na yang jong pi kai ni mata si ketupat te lat ni kini pada ya kaban pelong ka saban ka bakam kan bor shu ni hab ngin ong kum hakatien pada ngi omat enhance tinggi penangkam kini ki infused oils bingila use kan hakane ki infused oil kanir ka shimpor daki teng daki sni ka shong ha ingredient bingi use te ngi use kita ki base oils ru lat ki base oils and ki carrier oils ni clear arnai jait but kini ki don iwe ajat essential oil ki clear lang hani barok pada ngi ki bikin long ngin ong kata ka process of infusion so haka tian pada ngi kini ngin ki infused oils kini pada ngi use tang i portion i batang si drop kum to lan dan teng adang isna ka batch ka bah tingi use kumba hadu i shishamai red tikla biang ko ka klan ka kamiru ka jing smaru ka ta kai rap ru ka ya ka sni do ba kanum terkong tan lan kan penlong ki sni do ban latna kini ki ingredients bing na use kan nyarap syuk bakan kam kloy ka ta ka effect ke dalam ni essence ini essence hawan te tang kitu hi ingredients we dan kam na benta ka ne ka sabon te menta ngila ngi hap ni kong dong ngi hap ban script ya ka ne ka soup base kan te na benta kata ka don kam kiti jong piru banyarap yang akan dia tu dah hingga long ready dengan tray dengan liap dengan script dah kata hawan pi script dah kan ya fishim tu and then fishim tang khanjat hi khanang ba kat fidang script hapor ba fishat ka kloy ban kin ka sabon
Namar ban pen ingkong ru umlong. Martinting de fila shat slam ru ke ingkong ke sabon. Dakar ada ban palat kan? Tementah fila upgrade kan ni Si kan ni bingin upgrade ngin bu nok kam side mah. Mar ni haban penbiang ru iki ingredients. Cuba betang side tu ni. Okey. Ti hang ni pada ni hab shim ni aloe vera kemudian hang ni udan kumba 10 ml Ti nang ta pada bar un ni haban clear kemudian ke rose water. Ngin shim kumba 1.2 ml. ml. Nang ta pada ni shim ya kenika ngap. Kenika ngap kadon lang bat ka wax ru tekan kindon ki bakam kemudian Kangap tu kadi nasi ni. Kena sini. Ini baru aki ingredients bang use kidi local but lan nostang kani ka base kan? Kani ngisim kumba kumba shisha mat he duna kan ya de shisha mat he Tiya kani pada ihapan clear kan. Tang makan kanlong infuse lang kanyan. Nang ipat pinang ipun piutai. Hoi nang ni ngin hapan kini dala bah uni pada ngin sa clear kini ki ingredients kan laku basyak jengta. Ka pidang let piu bi mu piat nang tidang kani. Nang clear nak ni mo. Tikani ni ong kataka double boiling method kan. Hakaba ni hap shim uwi pon te nak tu pada ni pendap dak te ni hap pen klut tad hadut dakala tanam ha ka ni sabuk pada sada uwi u kenja bol ne kenja khiau ba bam dum lele kan haka jengklun tingi haka tu khiau pada ni tap yakan ni ka base kan. Tingi hapan king suki haban nyarap dia ka base bakal umlut tad ka umlut pada in sahaban weng ya kanika bol naka kanika jengklun in sa clear ingredients ingin sa shat biang pada kanika dingke tementah ni ngi iba kanika soup base kala umha tigala long ka kala biang ba ka puat bangin clear kanika ingredients kan te kong mida semua bah pen ice ingredients befila clear mana okey iji bol deh hoi Shimon, di hang ni hapan kenyat. Kat bidang ai kenyat, fi hapan king artat kan. Kumba fi klek muslah ke jengbang. Sampai ban ang kabul. Nile. Tak kret sama. Ha. Di mentap dia, fi hapan pen ai ketuga bentok di kantina bangat klek ingredients ki balong dry. Dan assistant balong very proficient mentah lab. Kam keluar ke kam kan. Di hang ni pada kini ki ingredients ko mga labatay mana kini ki ong kita ki dry ingredients pangalapan kre. Di kini hang ni ngimdi bantek lut baro hendrai ngidi bantek kumba 10 ml. Yo assistant bakam keluar te kam sukin ka kam. Tikat bingidang kle hanya kani ke proses ka kam suki kin dian namar bakini ki deki dry te ki laban lang ha kani ka soup base
Ti suki ni haban king baik haduk kin dala lut baro. Kasimpor kat noi ibu kindak. Kasim kum tu 3 minit bakin lut baro. Ti kam ta fla kelasang kela karong jang ni ka sok base ro. Ma kelasang ban blend bat kan ni ka yukan. Kani ka ba fish na menta kani ka sabon? Kani ka ba yarap bat ke? Kani ka sabon ka yarap na benta ban pensyaya kes ni do. Ladan kanu ke jing mong ne ke iru ka yarap ban ban yukin ban pen stang no ikitu ke jing mong mbong kiska sane kini ki teng kumbang da kumot ke iru ka yarap. Markadan kani ka uni shinrai te ulok antiseptik kan. Ki ai kerteng iu kani ka sabon. Kani ka sabon ngai kerteng ka shanky honey. Shanky honey. Hoi. Kindu tip mo bai ba kini ko athit hadin. Te tang kum tu hi ngin hap ni sa stang ka nong ka last tama ka second last process hang ni. Ta kalong da kala lut baro ni hap weng no na kani ka dingkan bengin yo le ka last process. Kata kalong bengin ai ye kita ki infused oils. Ma infused oils fimla aban ai ha ka ding namar tang dal akhrut kani ka ding kala akhrut ha am fi the ki oils ki yap no kan kim tre kam sho. Ipi hap ai kan da kham pejak kaniat kani. Hoi. Da kala poi kung yong kita ka room temperature. Tingi at ni sedang ai no kita ki oils kan. Tementangan weng no nang ni. Makala long. Kani finda king ro am fim dei pan king stand fi hapan king skis ki nama dala fi king stand dei. Kasih ka sabon. Hoi ka salong hoi. La long no kum bashat kek kan. Tama kek bom long ban bam. Ipat ko ba ibang pat ko man ibang ko danga bashat dong ibang hi teng ban bam. Tama da bam ti mlong fi min hap ya wa doktor no. Ti mentas tangki oil so bahase kan ai ka ki infused oil jang. Okay. Ti menta fin da kata ru persang kata kam da klut han sho. Kala poi room temperature kan. Ti kani infused oil nga ai kumba 2.5 ml. Shisha mai red kam da dan ya. Kani kadika proses ka belong favorite janga namar ba kadi ka por ngiyo kata ka jing smart ka jing ubi ka pasobang ke kalong ka pen relax yu ing if yo ka thaino don tu flat tang jang no ngala yo kata ka jing smart ngala kwa pa yu isa ka sabon do bi pendan kam hapar ba pendan kam sabon do pio hi kani hoi ada kala finyo melu mala tama de flat dang sum na ni flat dang side bat kani ka ko saat kas dang mi kan ka tu ka jing ubi tementa kelas procedure kalong bangi haban the no ikini hakimul jongi kan taro ka bangala kwa habanyo ina mar bangai na pe ki sabon jo phina do menegi ba phila abu ki bede ibang ki be tanga sya tanga kwa ba isa kata ka molding jo phiro kana tiyangan peni pen aple yu okay ngai iphila dan kene ka mold je jo phire hoi menta stang mathe hoi hakane ka hakane ka process ningkong do shwa bangin the kani dei tingi haban use kani ka isopropyl alcohol kani hak general term yang kata rubbing alcohol ti kamdi ka alcohol ke bingila bangin di tamba kadi bingi hab use ken dong hang ni bali ngapan kam ni kani ke alcohol ni haban spray sha kini kimol kadang ba hapor be fithe kanu kenja kum ka kani ka sabon ke igi kenja ka bakrut hakimol le ka trap kita ki air bubbles kal air kan la trap itu kal air pada kalau kam bahai ki sabon namar ba itu kal air ka attract kita ki biong kita ki moisture te haba attract ka moisture de fit ka dak set ka sabon kandang excuse ka attract lang kini ki bacteria tingi haban avoid di kita kan okay first time mga tip ikata ti shwa bangin the kini ka sabon hakamol ni haban spray kum hawa tang khandiat dan kambon tang khandiat kini ki to kan okay te menta pade ni shim kini ka mol Fibo be hak kani nang kanang ba kanum kan okay mar menta ko kam krut cho ka shus ad belum tika you kan kam sup ingi begin the ti pisushim knya kit plastic na be kat nu ka amount kan long ma kini kin wan be hoi kat kum ki mol bengila tiet khnang ki begin long thik kata gram ti kini ki poi kumba 100 gram okay tama dan pade ting ting in the penon kam ki ingredients ki kumenta kini ki belong clay base ti ki kham khia kan tika ka shong ha ka ingredient bani use okay ki dan pada ki kham sting
ชีวิตพินสละมันเป็นอีฮีที่ได้จัดอยู่พี่ดนแถมตัวพี่อินจรองดอกกิดังดอนที่ลมกินจัสบัวที่กิตุไปได้กิมได้กิแอร์บับเบิ้ลsamaกิละบันทราไปกิแอร์บับเบิ้ลกันที่กิละเด็บแท้กุมตัวนี่แหละกุมน้องนี่ชิมยังกันนี่กับแอลกอฮอล์อ๋อเห็นเป็นสเปรย์ยังนี่สเปรย์ยังกันกี่สินสเปรย์ละจ้ะแต่อีตนัดรู้มือกันละลองสมูทไปกันสบายพี่กว่ามันประชังlah your assistant tengah hap anai full training jai bai ta sim khanyan the kham na po mo bat the than jrong na ba defi the na jrong kin sas dang ban sbo kan thoi kum to satang khanyan na bien to kan bien start ni training jong amo Beran na hikai babit benda, ban hikai ter suk hi ban. Te kum chu hingi le di dapat kini barok kini ki mols kan. Ni hap the biang yin hap benda alkohol. Kani ka step ngim de ban skip. Okay. Ndai te kini ki sabon jungi kin sas dang ban lang ki kinja bakteria ki ba long teng danon ka jaka ba sngem kas dang ban mi ki tu ki kinja bakteria ki mos mo ngiong ki shong so pailan. Te ngim tere kin bagin pun kam kuno bende ka ni do jungi bakan don ki tu ki jingpang kan. Dan mold dan ini kan. Okay. Tinang ni ngin hap I kumbak nu. Tinang ni pada dengi la adap telut baro em. Ka final step jungi baran kam ha. Kalong ni hap ban tap. Nyim di ban tap dak iki ban set leer, kari banyo leer. Walang i hap ban avoid ya ka leer tang bangi hap hi ban ai ka leer. Bakan de biyo bakan mo bakan. Ti ka kamera rong i hap ban pli bet kanang bakan yo ban set kan. Okay. Tang kum tu hi ni hap apa dia bakan set. Entah bakan setting kamut kan setting kamut kan shim ya katu kenja shape bang ni la shna hakju ko poru kan blend bah kan la long no kum kan kela ka we kin bentak ni la use kum pa bon chat ingredients am ban kela ka we ni ong ya katu ko process borok ka we am ni ong ka setting. Okay. Te menta bingi la adap ikane ka shanki hani tikat bakane kadang set hang ni ngingin snap pada sakawai pada kasabon ka badai na benta kejing pangmet kejing thamet ka bangi ong kata ka therapeutic soap te hakani ka therapeutic soap bangi ong habangi thamet ne ni pangmet kum to bonsin ni shit pha khem he ki brio am te kalong no hajaka ba fin pha khem he ki wei fila ban khem hi del dil de kan dak ba perakam dak ni kasabon te hakani kasabon ni perakam kinja kamin ka de kan ka glycerin base ka bangi perakam ti ngakhle aru bat kini kinja kin bat kinja umpanyang di bangla infuse ki umpanyang hani ki bon jat bha khnang bakin kham ai shu da ka bore ka saban baki kala ban ngam shani ki thiet ki jongi bakin kin pen aram penlong aram kinya kan ka met jongi ha baka katha ti kum kala ong menne na benta kani ka saban ni hap don kam ningkong do kani ka glycerin base ti kani glycerin base ka compare banda pej baka tu ka good milk ne ka fat kan tan hani ka duna bha kan ka stang kani ka saban ti nabenta kani ngi hapan ot stang bhai kini khnang ba pot bingi shet kin kloi kan ot stang bha Kani ka kam kloy de la de kani tinang ni finya chka ipada tinang ni pada menta ngi habban yim don kam e ban de shet ha kading kani ngi da menta bangi la kadak khlut kani ko kam de baka shus at de kala khlut ko tigin la ban sedang ban ai no kani ingredients kan hang ni don kam tang lightly ingredients te kabaning kong do kadai phit ni la ban pen kam kono ka ubnak snap kot da yo ka bolong pio ka khamba shushu kan ka ubnak snap kot balengi peran kam namar ba kani Ndi baka pen ya kasni do tang baka penyarap ru ya kasabon bakan kloi. Da ko pnyang snap. Da ko pnyang snap kon. Okay. Ya kani pi ai namar baka ni ka bis ka kham long light bi. Kham light hoi. Ti habangin dangi khle kani ba uni kenbat banga penankam. Namar habang itu kenbat ni haban shetchwa ni haban sapen peja hadin pada ngan sahaban filter. Sun ml ka pnyang step kon. Bakit to eh? Okay. Nanangking nga?
tu nangking pi kandang Ti kat bakalang sedang ketu kat pidang king ngihap ai kanika tu kan bat bangala batai piningkong bangala adet set ngala adet filter ngai kenjat kan ni ai kumba bangin ai bun than ru ngim dei kasaban kan sa tan ti ngi ai tang kenjat ru kata ka jinglong kajing kebor jong ka kam duna ni kam bun kan kalong kat ju hi kalong kadawai tu kalong kadawai hoi ti hang ni ngi ai kumba 1.25 ml ngelai ikala kam ilong jungut kata ka mar balak le bat kum pnyang step kor pi hoi ti last tu kan khat do sha bangin thap hakamul ngi habban khle bat ni sieng sok kan tai kan okey kum nu people jet du sieng sok kan tai ban bu hang ni sieng sok kan tai naman ting ya ka bande kan ni ka acupressure ban thap da ka ding ru ngimla makidon kinja acupressure ngile di kinja ding ti tamba ban chat hi ka ding maka sawan tim smoya hab hi kata tan hi ban thap du mau ti kam ti banyi kitu kala uklan bor hau ni uni sieng snap uni sieng sok kan tai kan marna uni habang ila thap ha ka saban bar hapor bangi sum ngila le bar saat dan klon ngila kelanya kan ka met jungi kami ketuka bor nu ni kan ubun kata ka vitamin K token Jangan nang kinga kan ni same nang same api ka mul bingin du ya ti isopropyl alcohol ti shwa bangin the pada kini hakimul ka final step ka longbang ngi habat the gitu ki umpnyang ki bangala infuse lupa hang ni kidon kumba jan khatsan jat ki umpnyang ki base oils ba kita ki bon jat ba ki umpnyang bangala khle hani ki bangala da shet ngala da filter ti kani yang mentangin ai kumba 2.5 ml to nangking kan Tang kum ni hi dak dap kan ni kumbang hikaya pi mena dapi dangkan mau ni habban spray kini daka isopropyl alcohol okey ya have ai pe fi sha namang ika kham kloi kan ni ka kani ka kloi haban set kan ni ting sim tu fi haban khat lang bat kisieng ndai ting do la kan ni ka tu ka yo ti kum nu pite pre ka nu tli kisieng finayang nu kani ka long kumba kisieng bafinyo te mla hi nama kilabon palan te fi hab banet da kajing hab shu antar hi kum to kan kumba chishamot tami e jong kan kan pidang le pi kum to ngandang spray ngada lo kam kloi ka kam mo kat tu la bien spray hoi bien tingin hab i si kani menta kan kam shimpor banyak tu kishna mane kani ban set kam shimpor tama bakan shimpor ha okey nama da fi pet nang ni kan dala set di kan long ikinja layer kan form ni hajrong tang ba dada fi le ban sei ban nakamul le kan dang jam hapo kan nama bikin bikin kisieng makini kisieng bo ongi fi mene ki klut ya ba kat kidang klut pada dei ki shimpor bakin peja so ngi haban ai pori kini kisieng bakin peja tinggi kan sa ba kasaban ni sala ban sei kini ki timenta pada kat mengindang kini ngin haban tap ru kenang ba kenang makinum hab ki jebok jaban tu kan hang ni pila bu bon lagi saban ki jong pi pila de ban chna pila de ban package e ki kum no pat pi penya jawi ki na benta ban penya jawi ki ni ki saban te mensha ka ngasit lit ai hi ki breu ngalit introduce hi ki ong kini di saban bangashna i belong tam ta te tama menta pade kat nang yat ki snam la jan asnam hi menta te ngala sedang ngamdan syuk marwai ngala dan ski perlok zangar ibla trilang bat nga ki bayrap ikani ngilom ka kenja tim tingi dan sa langut te barok ngidan kembasau ngut te iwei iba bepet ya kani ka distribution ka raw materials ki imidan kam ki tiar kitar ki imidan kam ila pen pet bin mi nang ta hadu ban pen poi ting ban pen poi kini ki sabon ki brio ki ba order long
Mei si penpet nanta idan si iwairu ba penpet na benta basi Arab hiru yang aban syad hateng-hateng para janga ti lat nakataru long kanika ban ong kata ka kam ka bangishim mdei tik ngipet betang katu long exchange kan ladang amlat mangal damlat maki ngipen dek lang na benta iwai am kaya yo ba kumno ki bru ka e ka baki kam sotanat ran thin na pi kanu ka saban ka bakam ya yo Akuat long borok. Bang ba kidan hi namal ba ni borok ki bidung idan la kajong ka kanika skin kejongi. Ni ong kita ki skin type. Kila abun ha kini ki sabon ki jong pi hoi ngatip ki ba ki ba pet kin sala hi bakin senang page shushu mo ha Instagram page yang ki ru kidan ki ba thought ti kena ki jing description mo ki jing pen batai ki ba pura sepang kini ki sabon ngin siap pet hadian. Ti kawai ka bangi ko ban kini na piru swa bangin ya penkut snai ni program mo menta kasi kalong ba pila tray mentala arsnem la jan arsnem kini ka kam ha ka ba pi syam ka ba tam ka ba pi kendo ha ka ba yedai ba ka jing penyat ka business la jong kata te ka jing ki ba bun jat hi kata ba fi sedang hi la ka kam la jong ong no dadu ka por bangadang sedang me hadu mentaru kidang bun hi ki jing ile ki jonga namar ba haka jing im jonga hapor bangadang sedang hi kadang don marwai te to ka por suki ki brio kim ngala sang ai ki brio ngala le ki survey ho tang ngala ai ngala distribute ki brio ngala ai ki free samples mo te hapor bang ai ki shim bayo ai tate do ngar da yo free tengah shim hi te hapor bang ai ki don ki ba ngai ko contact number jang saya thu kalong kumno ka sabon te ki don iwe artli ki ba ki pa message ani ki phone yang ki om ba kalong kumta lok ngadang ngayo ni am bangan thik kini ki sabon ki don pada ki ba khlam patiau kan tamba katu pada ngakenya kum kan kata ka research jonga te hadin pada ski dengan kita ki beriu ki las dang wan iwe arngut tengah sedang bande ki dukan shani shate te nang ta pada ki don hi pada ki ba ong ba bali long haba ki ka sabon ka bladap sna ti kyang ka sabon te kan ne yu hi ka long kan ni ka we ka sabon te tang balong haba nga kumba fly mane hoat fi kumno ngapni kini ki proses kumno nga shat ya kani ka tai tang balong ka bam ha ka por kumno bengin pendan pen kre itu ingredient te ka don kam ha kata ka patience kan ka jongi mi ha banyai sha namar ba kanu ka kam bangile te ka kamla ban chulong sisenong kan katangin hab ban kiu hi ladang kirke ban kiu te ka jenjar hi klam chem ka jing te kumno hingin yo kata ka jing job kan tingin su thu hi ba ka de ka jing job klam chem kita ki jing ban jungi kan te hapor bangale kan ka kam ru suki kala astang kiu shwai kan ka lockdown kan ka pandemic kala astang kiu ba ki beri kala astang itu tangba ki don hi ki jingja ka jim janga ki ba sungusi ki ba don ki por ngah ban sange teng khamtam hapor bakala kawan kan ka lockdown ni te nga don ki si ki mar ki miat ki la shusa te ka kin ko mengi ba na yeng mengi ba le kam la jong tangba wala ka taru lada ki don ki por ki banga kwa ban ngan on ngan wat ro kam tamba ku kan ka juk ka bangi im ngi mata te kam di ka basuk banyo te nga perkhat ru ladanga ku manga ka bri nga sange kan ka kam te manusyo ki ban mi khmat ki ban tahu ya takalat ki bawan hadin habot kan namar ba khamtam hakani kari ke jongi ka kam kala duna ka kam ru ba banyo te lada ki mi kini ki kon samlan ki hadu ki barang bar ben thaulen ti te kanwan ka jinge ka ba yar ba kan hadu ka jing jongi kuble shibon akong risa sa sen pat na kamta ka por ka ba pila ayingi bingla banyo kini ki jing pen mi ki jong ha kalian kini ki sabon bat kumnur bila ay jing mod ki parlok ba kin sedang na ka jong ka kam wala da ki sham ka jing ru kin na hi ban sedang la ka jong ka kam namar ba tada ki yai ne ka dan be kata ka jing sei so na kata ka kam ka jong ka jong pi ka jong wala da ki sham ka jing ru ti parlok ni la jong poeta chabukut jong ni ka episode ka jong ha how they do it ngin pen ishu ki be ishna irisa ngin si shampat hakaway ka por hakaway ka episode jong ni ka program how they do it yaki sabon bala penmi naga company ko siya pila ban order naki naga WhatsApp number henyo not san not rr prasau pra lani naga Instagram account jongki kosha_shillong pila ru banyo iki naki dukan isi kenmau kebadan habibi batru naga dukan jeng Dr. Jane Pengrop Klinik kebadan Renjak